Toh ba yo anis phi kum we na ki bala tebit bah karkom sumar ka ba trei kini kamban sumar kini ki bala kerni ya kini di drugs habatai yang akan diat ka ba dai bat ka phang yo kani ka bata Shu ai jing tip ka ba ngala experience ha ha ka ba ngala ya leng ba ti jing sha jing tong ang sia thu ba ngar ngadi we na ba la kerni mun shwa ha ha ti dien nang tur ngala lan ke dien ba shwa bangan lan na kani ngalek kini program kini ki rehabilitation program ha ha ka ba dan ko ti ka di ka foundation ha ti ngasa untuk pra benai nang tu ngalap ba kadan ka power ka strength hak ta kiri ki center ki ba ha ha ki bala ban pen back ki breu ki bala Hai. map ki ki jing di drugs e ki baro ha ha ti nang tu pada ngayu i pada ba me khlia jungi ru kla don problem kla he ba kam ta maslong Hai. ha jain ta hil si e ti nong ston e ting pada tip ba tang ba man ta ting so ba nong ston ru kla kam yu ti dalami nang tu ngawan pas meklia nang tu pedang sedang menteri begini ki organisation ki bateri kan yang ni drug abuse prevention ha ha kaman bahai nang tak Kripa foundation badan Sulong ni ha ha ting latri bet kita bang ngalap pada ba dan ki jingduna kenjat ke peta di ki rehab center ha ha ma blei lada ni su treatment medical community kaman toy ki ma blei ki lek poi biang lada ngimla ban sumar jing sumar iki ke ba biang ke ba dan kam ke di ke long term jing sumar bang dan kam teng lai bana teng du bana nang ba kin lak na kata ka jing ya dan ma beli kan ka te jing ni ke long ba sikhe ba ka long ba ka don ko tali bang ka craving mo ka ba la lak ru la yu tu ke jing kwa di ka don ben ti ya ka tu ni hab ye le kat bala ban menja duna ka intensity jong tu nang ba kanung tan than yu belangat ini ya sekawe ru ngai ba kenang kish nang kiu nama beli ti kenang kish nang kiu kowe nglaba ka daw long ba nimdan ban sumari kini belangop tinga sedang ban perkhat bah ti ding tung initiate pada ban penmi ki rehab center badan ki breu ki bala ban sedang ikan ni ti kumbang ladan hi ki ar bang la sedang tingi kendo play kong Dublin badan Indonesia west nong stein ti mei ru snow ka ju jing snow hi by sam jing e kini kena seni sabi di national sabi di social worker tat ba dan ke school ke tingal masung ba yo mesti mengatoi ni ilahi benda ini nam taka imlang salang jong society ti ngasu ajing mod ben play ke rehab center ti ngali kampoi perkhat ben play kadang dan segoti misio sngo bai yong las dang sna tinga snio sngo kum tang ma su perkhat ngom kum dum tai las dang sna ba ndang suya keren kum tu ti adeng tu ngar pada ngawan hirna goti ngawan patient ni tang ba nak kada jung kini covid yu pada ngam ni habias sange swa tang ba kadang sange pada ngindang penbiang kan nang ba senwan kemut ki kini yo jing sumar ke ba bede ban yo ndi bang ba ngin hab wat kani katai te ni kemut ngilabiang lut ngiladon ki train staff ngiladon ki medical officer ngiladon hi entah pada ka set up ka infrastructure labiang labiang hi nadong sedang sini kan ki activities eru ki program ngin dan kamru ka international program ke ba di kebla recognize ka World Health Organization hi ta kadika therapeutic community bang simo kata program dan kami kini di ya ka ba jing sumar ke belong ni ti ka di ba ke government ka suggestion ba sibenai arbna lai bana tingi pada katum ka jing snow jungi pada ngi pek katum ki play dan kam bun bana ni dan kam di snam ne dan kam ki tang nya pek katum katum ka situation baterai ru dan bayu ru sebut islamic ru ke kam e ke jam e ke du ti nia perkhat kum tai bang le ti ngatrai ski kan ni kan sa long ke ba ajing mentoi kan ka thang was jan ti ahir Ntam di tangong bangi sumar iki ni dan ki program bangat lang kini ku ba ni ai education ni ai ke education ye ki
community seki Hai. school ki workplace ki bro Hai. kenika ki drugs pang ki kya pang ki Ah. ni bro badan jinga de bakan ka society ke ba pen ngap pen jenjar ki Hai. ki kita ngi trehi tenang ta sakawe ngi le kan bala ban yo ban poi kita ki bla ngap ru ni Hai. bang chu api ki bikin wan chengi Hai. ni hable chakir nya buat kita program ngila don hi ngila sna ki ong kadika primary secondary intervention ke bang ong ba min hable wat iki Hai. mamdi mi chu ap bikin wan Hai. teng kilaran man chu wan ru Hai. Kede. tang kata hi Oh, tah. tang kata hi ke bang ngila penbiang nam ta kini karihap ke yipet ba bang successful Ah. ini nasis bet hadu bakanda la biang ba do bakan la long uyu ba Hai. bisa uyu patken Tah, cool. Saya